khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki shipai BSF ha ka jylla ha ka 28 tarik u Ïaïong 2022 ki la ïoh ban kurup 125 kilo u ñiuh khlieh briew ba la thmu ban shalan sha Bangladesh lyngba ka khappud India bad Bangladesh na East Khasi Hills, Meghalaya. Kane ka jingshalan ïa u ñiuh khlieh briew ka dei ba ki briew ha Bangladesh ki pyndonkam bha ha kaban shna ïa ki wig na ka bynta ban pyndonkam ha Bangladesh bad kumjuh ban shalan shabar ri. Hapoh u bnai Kyllalyngkot jong ka snem, ki shipai BSF ki la ïoh ruh ban kurup haduh 225 kilo u ñiuh khlieh briew. Nalor katei, ki shipai BSF ha ka jylla ki la ïoh ruh ban pyllait haduh 73 tylli ki muid bad ki masi na khappud India Bangladesh jong ka East Jaintia Hills, katba ki dang kit da ki briew kiba thmu ban shalan sha Bangladesh. Tang hapoh u bnai Ïaïong jong u snem 2022, ki shipai BSF ki la ïoh ban kurup haduh 450 tylli ki masi bad ki muid na khappud Meghalaya. Khnang ban teh lakam ïa kane ka jingkhaïi be-aiñ, ki shipai BSF ki la pynlong ruh ïa ka jingpeit bniah bad jingpyrkhing hapoh ki thaiñ khappud khnang ban ïada na baroh ki jingsniew bad jingthmu kiba long be-aiñ.